Kubor nakaslab jong udongsan Hima. Amanta kasngi nakaliang jongi ki Nonghikai SSA kapo kalama jong ka Meghalaya SSA School Association Central Body ilawan bu ya ka memorandum so minister in charge jong ka education department ba lakmen rumbuy leng ba PS jongi halor ka jingdawa jongi ban pentrekam ya ka salary structure but kumjuro ban Pynkiew ya ka Tulop jongi Nonghikai SSA badan hapo jong ka state Meghalaya kani ka memorandum ka bang submit menta kasngi kamde show ka state ka barangkong ya kani ka memorandum menta kasngi submit hadin ka jingbut din jongi ya ka file ka bana kaliang jongi association ngil adep pa ya ka memorandum Haduh snem bal adep hak Tarik jong ubna Julai lengba state project director ban kerpat ya ka state government ban pentrekam ya ka salary structure bat kumjuro ban Pynkiew ya ka Tulop jongi ki Nonghikai SSA ki badon hapo ka jela Meghalaya kumba khat 8000 sanspa sab wengut kata kamthub ya ki lower primary but upper primary te ban kumban chui thu ipi na kaliang jong u state project director haka khatnyo Tarik jong u benai August last year ula depa ya kane ka memorandum jongi syaka Sorkar Hakusu kapor ula kerpat ro ya ka Sorkar bahkan bisa benia halor kini kijingdawa jongi ban pentrekam ya ka sa salary structure bat kumjuro ban Pynkiew ya ka Tulop jongi handrai kalong ka ba pendio mensem bat pensano ingi kun Nonghikai SSA dang men hak Tarik jong mentau gnai ngila wan bodin ya ka file ngila alap ba nakaliang jong ka state government kala refuse yakani ka demand jongi ban pentrekam ya ka salary structure bat kumjuro ban Pynkiew ya ka Tulop jong Nonghikai SSA te halor kani ka nongrim na kalian jongi lalit bu biang menta kasngi ya ka memorandum shaw education minister ban kerpat yu ban bisar biang sajisen yakini ki jingdawa jongi bat yakani ka memorandum ngila ai copy shaw chief minister kumjuro shaw deputy chief minister bat shabaro ki cabinet minister jong ka state jongi association ngidawa ban Pynkiew ya ka Tulop jongi kebalong at par with regular teachers kabamut ba banyaran kat bat kini ki Nonghikai regular teachers ki ba hikai hagi government school ya kani ngi ngiladawa katkum ka provision kabana kaliang jong ka RT Act 2009 bat kum juru kaliang jong ka state RT rule 2011 kalaptha ya ka state government ba ya ka salary structure bat kum juru ki allowances ki bada hakabai dai bat ki Nonghikai SSA ki dai ban yo at par with regular teachers hari kai ka ba penlengo kalong kai ka ba penlengo ingi ki Nonghikai SSA hapo jela Meghalaya lakat to pheu tadi kisnem ngila tre kum ki Nonghikai SSA hari ka state government Haduh menta ka khenyangi kum kita ki Nonghikai ki bomdon hapo ka education department kasukai be yangi ba ngi dai kita ki Nonghikai ki badon hapo ka neka scheme SSA oi ngi pediang na kaliang jong ka association ba ka SSA ka datang ka scheme hadai watla ka dai makna ta ka scheme ro kadon pat ki provision ki guidelines nang ki framework kumno ban pentrekam te hakabai dai bat ka salary la ne bat ka Tulop jong Nonghikai SSA hi katum ki guidelines bat framework jong ki SSA la kadeu shai ba ki Nonghikai SSA dai ban thung ye ki as a regular teachers nalor kata ka salary jong kiro kadai ban yelong rangkat bat kini ki regular teachers dai ban don kata ka jingya pher badda ka chingwan jong ka RTA hausem 8000 thandai ka ba trekam nado 1st April 2010 yak SSA la align bat ka RTE haka how September 2011 teda ka jing penyeso lang yak SSA bat ka RTE kini ki kendon jong ka RTE baro kila trekam ka SSA bat ki provision jong ka SSA baro trekam hapo RTE ti kalong ka ba perlengo yangi ki Nonghikai SSA hapo jong ka state Meghalaya lada hakiwi ki state lala ban pentrekam kat kum kini ki kendon ki guidelines jong ka SSA RTE Act 2009 balai pat ajela Meghalaya jongi kalong markhong pong kini ki provision kini ki guidelines kini ki framework kilong kijo ibana kaliang jong ka central government ka issue sa ki state government barokoy hapo
di India handai ka ba penlengo yang i bah Meghalaya pat ki pentrekam da kumwe ki ong ki kidau bet ba ki Nonghikai SSE hi kira ki bala appoint da ka MC handai kat kum ka jingwat jungi leng ba ki RTI ngi lap ba kadai ka jingshimra ni ka policy decision jong ka government bayangi dai ban thungkam leng ba ki school managing committee nadu ka section 23 24 but section 27 but ki section jong ka RT Act 2009 but kum jo ro ka rule 15 16 17 but 19 but ki rules jong ka state RTE rules 2011 kini baro ki section but ki rules ki pentrai kami ki Nonghikai SSA hane ka ba penlango yang i kalong ba anda la dei pat kini ki rules but ki section ki baya dei but ka salary matters but ka service matters jongi ka state government kala ignore ka kong ba ngingim la ban pentrai kami kini ki rules da ka banta jong pi handre ka RT Act but ka state RTE rules 2011 ka kren pat da kumway tekane ka jingle jong ka state government ka bangi hina kaliang jong ka association ngikwa ban kren shai ngikwa ban pha ek message ka ba shai sa government baladaya ki way ki section hapo jong ka RT Act 2009 but kumjol oda ki way ki rules hapo jong ka state RTE rule 2011 ki pentrai kami ngi ki Nonghikai SSA ngi na kaliang jong ka association hi ngi dawajur baya ka sub rule 1 but sub rule 3 jong ka rule 18 jong ka state RTE rule 2011 dayro pan pentrai kam na matajongi ki SSA kanika rule sub rule 1 but sub rule 3 jong ka rule 18 jong ka state RTE rules kanika krensha hangne kaong gumne ka sub rule 1 jong ka rule 18 kaong ba the state government or the local authority shall notify terms and conditions of service and salary and allowances of teachers in order to create a professional and permanent cadre of teachers. Ka sub rule 3 jong ka rule 18 jong ka state RTE rules 2011 pat kaong the scale of pay and allowances, medical facilities, pension, provident fund and other prescribed benefits of teachers including those employed for a purpose of imparting special training as specified in section 4 shall be that of regular teachers and at par for similar work and experience. Pi kat kini la krenshai hapo jong ka RTI bat kumjuru hapo jong ka state RTE rules hane nakaliang jong ka state government kale bat kale kumbomyo i hakabai de bat kane ka benta jingdawa ya ka state government leng ba education minister ba nila ai por ya ka state government ba hapo khat pratrik jom mentau benai ka state government ka ban pentrai kam ya ka salary structure bat kumjuru ban kentiu ya ka Tulop jongi ki Nonghikai SSA ki badon kumba khat arajar sanspa sa pawingut at par with regular teachers kata kalong ka basic bat ka dearness allowances ka bangi nakaliang jongi ni dawan pa nakaliang jongi ka association mendakas ni kwaro banbu ya ka cingkli ya ka state government kumbangi le idang kini ki candidate sngi ki bala adem nakaliang jong deputy chief minister badon burom jong ka state jongi ila ong ba ya kan ka tax ka ba ki yolum na ka petrol bat diesel la ai sya ka tanat puli puti kumjuro dang ini candidate sngi ngi layo iba nakaliang jong ka government kala ong bakila yo banlum khajna kumba lais pa andri ho nyo klor Haduh ka arpoi tarik jong pra January jong mentau snem namata ka financial year arajar arpoi tingi nakaliang jong ka association ngibo jingkili ya ka government nakani ka lais pa andri ho nyo klor katno spa kror la ai sya ka education department barhaki benta ayula pentrekam la pentrekam ya kani kapisah ka ban siu Tulop la ka bedai ban siu Tulop ni dawana ka state government bakadai ban pensyai ya ki kategori ayu ka siu Tulop na kani kapisah la ni kani ka khajna ka baki yolum na ka petrol ba diesel la ka dai ya ki Nonghikai SSA ni la ka dai ki Nonghikai deficit ni la ka dai ya ki Nonghikai ad hoc ni lani la ki pentrekam haki wai pat ki benta jong ka education department la ka dai ki infrastructure kumta teter nakalian jongi ngi dawa ba ka state government kadai ban pensyai kadai ban ai specific katnola pa sa po education department ba ki benta ayu la pelun
kumbana kalian jong ka central government kala aya ka instruction ya ka state government ba ka state government ka dai banbu hapo ka state budget nakamanta ka budget jong ka SSA bat RMSA ngingi kwa banbu jingkili yo education minister kumjuro ya ka state government hi ba Haduh katno crore lani katno crore kabana kalian jong ka state government kabu hapo budget jong ka state karpang nabanta jongi Nonghikai SSA balengi ko banbu ya kani kicingkeli namar habang ibudin ya kajingdu tulop jongi nakapor sa kapor kabang yo hadin sausan banay ngilap lang ba ka office jong SPD ka baka jubab ngi habang yikundo yo SPD wong ba ngisem jingjar Haduh kat ni namar ba nakaliang jong ka state government ka claim penrung nabanta jong pi ki SSA ha ka state budget tinakaliang jongi manta kasngi ngi kwa ba nakaliang jong education minister ba don brom jongi bat kumjuro ka state government hi kan pensai ba Haduh kat no crore bakilabu ha ka state budget karpang namanta jongi ki Nonghikai SSA kumjuro kabalai pan kabanakaliang jongi ka association ni kwa banbu jingkeli ya ka MDE government kumjuro ya ka NPP ka party NPP kabadai ka party kabalam khamat ya ka ne ka MDE government kabangyo i katkum ka people documents joka 2018 swag election kakala penmi ba kaong balada ka party kawan hakabor nakaliang jong ka party kanle ikni ki benta nakabenta ki Nonghikai ka ba haka people documents jong ka party NPP kaong kumne. The party will initiate efforts to bring amicable solution and settlement of pertinent issue and problems of the teaching fraternity. Ni iba menta kalong la arts nem siteng kani ka government kala ayay. Hadai Haduh menta ki problems ki bangi ngi ya kendo nadu ki por ki ba mensuan nadu ka previous government the same problems ngi ya kendo menta. Tika ay ka jingkular jong ka party NPP before election balada kawan hakabor kanle ay na menta jongi Nonghikai Haduh menta arts nem siteng ngimpat yo i idak baka state government kale na menta jongi nado baka ka MDE government kawan hakabor ni nakaliang jong ka association ngila alay deblet submit ka no pautli ki memorandum imat kini ki memorandum ki bana kaliang jongi ka association ngila ibo sa ka government ki subret sa po dasbin klem pediro tingi bu jingkeli kanya ka government ba la kane ka people's document jong ka party NPP kalong tang pan su penbit election yang iha kapor election ni kadon jing thu si sa banwanra ya kata ka jingkela kumbalakam suwa ka election 2018 kata ki ba ngi nakaliang jong kasyon ni kwa banbu jingkeli ya kane ka state government fi kumbakalong menta yang i Nonghikai SSA ladang yong haka election duty lang yong haka census duty lang yong haka COVID-19 duty kila pak lut kila pengat duty lut yang ini nadong sadong almost bat kini ki regular teachers kila pengat li nadong sadong ada ka pensusi yang ipat andala dei haka baya dei berkebenta jong ka service matters bat ka salary matters kumbang awong nakaliang jong ka state government kale klet tukumta nakaliang jongi ka association ni kwa ban pa ka message ka basya sa ka state government mata ka ngilang ba jong pi kila tay ko bor ba ada ka state government kam penurlong ya kajing dawa jongi hapo kat Tarik jong mentau benai ngi nakaliang jong association hadin balakut kani ka jing bupor ngi ngin simpat daki we ki senjam wat ban penlong ya ki program jingiki kumbangi dale hakipor ki ba menswa imat kala long ka raibi yang ki Nonghikai SSA balada ngim ya ki ngim yo ya ka hok ka ba ngi ngide hok ban yo